Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kini kilong ki khubor bam da kasni. Kisni ki ya kilanang tringi ki pait ba banyo biang ya katama sa tun rai monalit balalong try da ka KHADC hi kabla de pelong teng news nem minshwa. Ya katama sa tun rai na kalyang ka KHADC ha ka jinyalam u CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council ba panya singsim haringkat ki EM kinong yalam ka hima mau plang min ka sauturik unai lur kalalit ban jurem ha ka wat ka ba arban pet ki jingtei balajat ban lapino. Na kalyang u CEM u yathu ka jingwan hi mau dalade hagani ka sngi kalalap babun ki yeng hima ki ba yeng news na menshwa ban pin inam haga monolith festival kabalong Khasi Heritage Village amawlang kila julor lut na kalyang ka KHADC kala maramot lut katkum ka jingdan kam ya katay ka jingpin biang pinbit lakli daga committee jong ka council kabapet ya katay ka monolith festival yathu u CEM Shushu yakane ka tamasa ka district council kanya trailang barkatanat kam jingo kai perthei ka sarkar jilla bar ka sarkar jilla hi kan sakhot application paitba ne tender mano bala ban penya yakate ka tamasa baro ki jingnot ki jingsem on tip hi da ka sarkar bar kai ba yo nong pat kanyo ka council kanyo unrup ho person kat ba ka hima mau phlang kanyo south ho person yathu CEM haga jingnet jurip ya ka Heritage Village haga ni kasi palay haringkat ka jingdan lang ki ofisan na tourism na ka hima mau lang bar khamtam ki executive member kinthom na du ba Victorani iba Fenton J Lakadong ba karne so syang kumju MDC kathan ba deiru chairman ka council ba lamprang bla haga jing shisha nakalyang ka executive committee ka ba menta ngimdan kanono ka jingmang let's say ban penlut hakane festival namar ngilai trailang baka state government bak sarkar jela but nakalyang ka sarkar jela hi menta kala pha ka tourism department ban wan ban yarap lamingi khamtam ki renovation ban penbahai kini ki jaka hangni ki jingtei hangni but kini ki bla adap tei lupa ka council ki badang la jandap menta kanam dan jinga dei e bakata kan pendap hi nakalyang ka council te hendrei but nakamenta ki wei pat ki kam let's say ban pentulun ya ka event nama kumbang imat menshwa arteli ki festival ngeli ibon ki don ki jingduna te ngim kwa shu let's say ba ngin kan long biang kumtu kumbaju long berskata ni kwa ban kham penbha shu penjanai ni ka festival ke banwan te habai dei ba kata ngila IT ba state government but kumbang ngila ban suthu ka state government kan sakhot hidaka tanda yakinu ki event management firm neki kenhon let's say ki ban dehi ki jat ban riu khasi jungi ban shimbenta hakanika tamasa kanika festival khnang ba kan long kabaya ba garanti dan nakal yang jungi kumbangi judan ke jinga trailang ba kahima ngidan ru ikaweka committee kanika ka committee ka ba management committee hapadeng ka KHDC bat ka hima te kanika committee ru kan ya don lang ringkat-ringkat bak ka government ban ajing mut namar ban penlong ikan ka festival ka government kan hab ban shim ki jing don kam nangi tengi ngiladap ka way ka meeting men si thoding bak ka government of Meghalaya bak ka tourism bak finance department but menta ka syong hangi ban list ya kita ki jing don kam ki bangi don kam ban bu hakum kanika festival tekat kum ka jing kwa ka jungi ka council bat ka hima yaki benta bak hero phe ki ba let's say kita ki event ki item hakanika festival kin long kat kum ka riti ke dustur kamtam kan dan jing David barabor bat ka jap ni khasi ka jungi trailang ka state government ka jing yo nong ha ni don ru ka jing tho ba ka state government kan bha yangi but kat kum ka agreement ka ba borosh kata ka bangila sign na dus nam aja khatlai hapadeng ka hima ba ka council ka jing yo nong hakani ka festival ne kani ka jaka ka long be nru pho na ka bat sau pho nru pho la sau pho kamot nru pho sha ka KCC bat sau pho sha ka hima kam dadon kam than manong ban perlut pun namar ba kani ka jaka kala long lupa kum ni tebat ki babun ki structure ru la de pendek ka KHDC stang katu ki minor repairing ki minor renovation dan kam bat kumju ru
pi ngi hab ban kransha ngi hab ban suthu ika bor la jongru ngi kum ki HDC ngim don export abe duit kanika benta ban pentulun ya kam let's say ban manage kanika event te menta ki bobon bah ki samla khasi jungi ki bla don la ki jong ki kenhon ki company ban pentulun ki kam kum kini le singi ngi kwa baka government kan ailat ikum kita samla ban kin yo lat ban pentulun ni kam nama kani ka festival monolith kanam dai ban ong bangin yo nong ka jingthumu ka dai bet ban pen i ya ka jing ruspa kriti tu store jungi ki bla ju tre ya kum kini ki ye ki yang trap te bat ka shong na ba ka de ka jaka nama kani ka jaka ka khamlong perhut leer te teng teng dang sudah repair dan menta dang katno menta ki don ki tenum si kini ki plang kila light no te kade ki jaka tingi hab ban repair kini bat ki ba repair ngin hab khat bet ki palong bat la tip ten rai kini ki commissioner kini ki jong khasi